Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba HBN Nonglang, Chairman ke Green Tech Foundation, ulakan tu ketenat Public Works Department Roads, berkeladai kapor, bahkan pendan kamno deki kor, naga bentah ban siang surok, namar wat akini gisingi gidang bun, giba pendan kam ban siang surok, daga batang deki dieng. Uba Nonglang uloong, berkeladai kapor ban but, ikiwei gijela, daga ba pentrai no deki kor kibor, katkum gajuk keba bentah, naga bentah ban siang rong igi surok, namar ke jing thang igi ding ke wanra igi jing penjat igi mariang, bat ke bu jing mai ke kot ke kia. Shu long baga foundation ke klemle persya naga bentah ke roi ke par jong ke jela, henrei long baga tedem ke bami naga jing thang rong, ke kata adu kata igi brew, ke baring bensim dakal air ke besniu. Naga liang ke foundation kan selit bu ke jing tho, syau sembut minti rong ba, uba Preston Tinsong, ha ke beidei bat kene ke bentah. Kane kin ko ke jing ke ba ngi ginong snong ngi daya pan ye ka ke ndang ilayo phi kum ka surok no lai bypass kum ba phi ong ngi layo ye ka tu surok ka ba itanat ba ka ba jing chang ila dei ban ri ban sumar ndong ye tu jaka ka ba kala long atrak ba gen kala long kum ka tourist destination hang ya gini ki than ubre yawan pa ju ndrei da ka ba ngi yo ye ka tu pat ngia syong ngia di ngia bam hoj ngim keren ya kata kejing di kejing bam kejing simat henry pad ladang ngia ra ki bilor ngia ra ki plastik ngia ra ki tengi de ban lum ban lang ban ra sieng ke balai ngini penlong ke jaka bernyut kum ki tegi jaka ki be tenat ki bypass ki surak ki be tenat mentali kam dei kam jia koi tang hang te henry haman ki jaka piniwi gini ki tourist destination lai ki kala penban kita ki garbage dumping ground ki jaka ya berat ki jaka ya lumnyut te specifically no banta katai ke bapi piong te ngai baki bon hi kila sim kya kan gidon gui kenhon bad ngiru na kapor sa kapor ngi julap bad don kipor ki bangi penlum penlang henry kat no engin la nomor ubru nyowan steng mit la syai la don mentamit la syai la don biang te kan ye ke sulong ke jeng kentu kan henry ngi na kaleng foundation leil dang ngilap ngikat red handed ngile bai ki ke badan kam hi na kaleng jongi ka Green Tech Foundation ngi kwa ban kentu ya ka PWD road ba kaladai kapor ban pendon kamno da kini ki bitumen melting machine la kini ki bitumen emulsion plant ke da ka batang ya karong ban siang surok kam dei shu tepi kapor ban ong ngin ya pom du uding ban ya thangrong hi hajing sha ka PWD kaladai bandon man ka office kaladai bandon ka wei ka kini ki bitumen melting machine apa PI kontrak ya kini kontraktor ban pentre kan kono surok jarap lang ru ya ka machine ke mah lane pila ban increase ka budget ha ka project allocation namar kala dei kapor bangin bud nuksai ki jela ngila dei ban bud ngila dei ban kala dei ka juk madan teknologi teman ta baling indang syuya niat pipet ki surak PMGSY pipet ki surak PWD jong PWD road ko mga ong pi lain no ki surak na hai ng bakla te ki la biang ki tiar ke mo te kat kum ke jing yo jing tip ke jong na ngam thrai ka PWD ka la don gitu ki bitumen melting machine le sikila bandon ka we arteli nrei kat no kita kin la bani rapi te nrei ka la dei ka por ba la kumno kindon haman ki office ken namar ka kata hadu kata pi ladang isusim tang hakasisnam daki pau hajar tenrai gideng bantangrong lele PUE daki ding gi baret kimlong phiapom daki ding gi bahe nomor karong kanum i te phinya tang ne hapo ubat hang ne hapo sor silong kane hajan kane banno no surak jayal San Cardiff College ne kai kane sangkasi tangang turo PUE gideng gidon shibon ki bamut ban penun kam ban thangrong thi
te tang hasor shlong ru PUE umdei tang hang tu ki jaka te chanong kondong le menta kajing pom ding kajing ban penon kam ban thangrong kam dei ka bakai bal dangi shim bahaya ka data jong kat no teli ding hasnam ngan ong epi nganut ban ong kam dunai ki phawajar ka kata hadu kata kane plus sakawai menta bangi shna surok ngim julong against ka development mo nakabuburom henry haba pisna ko surok menta tang ka PWD lani kinu project pia thong itu giding harus jong surok ro umdan basumat ar lai banai la iya blot pi te kasubon na kajing penjulor kan te da kababurom ngila pen khle ka memorandum ngin sabu Deputy CM umalong in charge jong ka PWD road mun saya akran bahal lor jong ane nomor tang aldang ya akran igimat penjot penpra jong kamariang ngiyui tang hang ne kendiat hang tu kendiat ngiyong bakam da ketatan hendel dang isim gelum ngisim ka data ka kata hadu kata kan ka kata bhapi PUE mentale kidon ki jaka ki basna surok ki baki tliuyeng ki nong shong yeng ki adon hajan jong itu ki basna surok da ka bapi thang yak tu karong tu pen mi tadam da ki tayo tang da ki banai ro don tang da ki sitang snam ro man panda ki surok katno ka jing kata ka kata hadu kata kan katadam da dadai kanu kanu ro katadam hi bami ka kata hadu kata yak ar banring mensim jo ngam da kwa ban mention ya ka company arteli ngathrai po meglia kidon ni kini bitumen melting machine kidon tel da uriu shimet ula ban thet kawai arteli ka sarkar kam la mo spor poteli kam don jing ye henry kalong kum ta kain ba kideban lada kidon hi kata ka jing simkhya bat ki smuthu ba kani jing pensna ya ka surok ngithang da kideng ya karong ka kta ya kitan riding ban pen khalam lada ki smuthu ya kata te kan don jing ye yu kilawai i ban thet kini gila ban poi 50 lakhs 1 crore lese ngam tharai vi ka PWD road kan sem sitom ban thet kita spor poteli awi ki project surok da ki 4 crore ka bami hi da katadam nak bathang hi da ki ding bami da katadam katu pinong nak ba pinon kam kini ki bitumen melting machine kan kham kta kini machine te MP atate alda kumta te ki wi giri ki balanang kiu state ki jela ki balakiu state te kin pinon kam be da kading kan balai kini pinon kam da kini ki modern technology kandon be ji ke jingta te pros and cons le se gidan gino hanre mo kala ban generate i pollution hanre aban long less kan te hanre ki machine te kidon kam lakumno naga PWD road bakan bu no kan ngam dong le se ki kontraktor kinum la hi ban thet maki hanre da kadon hi ka office kemud kan yarap kinya ya ki kontraktor ki ba yo e gino project ban pentrai kino surak halor kane ki issue ngila are season tangba ngimpat yo ban ya kendu ya ki engineers ki kumo ong ep minister in charge jongka PWD road ro ngimpat yo ban kendu markmat ndre ngin sa ya kendu ban ngin sa rahi kane kamat namar kakta hadu kata ngila persyangi ban lum jing tep la haki district la ne kisnong ki thau ki bakini ki surok ki pentrai kadang don em ne kadang jur em kane ka jing penon kam nak bathang ya kiding te ni i ba kadang long ko issue ko bangi haban kran kan kadang kata hadu kata